ka Gold Bio Oil, ka umpanyang kali kababahatam na kabanta ki kali. Kabaduna artangka na kiwe ki diesel, ka umpanyang kabakhuj bat ka bompen jabo e kamaryang, ka ay shipo hadu khasan persen ka mileage banya kiwe ki umpanyang kali, ka trekam habaro ki charge engine diesel, klaim dadon kam ban penkala, ka penjam berpenjalan Yakarta jong ka engine. Ban apply nak banta ban bu yaki petrol pump, pila ban pun haki nambar, pra khandai hnyo saw, lai saw iwar, khandai lai nriu, ar hnyo saw san, hnyo saw ar khandai saw iwai, hnyo khandai iwai san, bat lai nriu iwar, pra khandai nriu ar not ar. Pila ru ban login sa www.goldbio.com. Khub chale, zyada chale. Haka jing rakhe jongka seng rawa ya ka jing dabba arpusan snem jongka seng haka khat nriu tarik ubanai Disember arajar arpau lahap ban but ya ki jing betha na kaliang ki bor sarkar namar ka jing pang coronavirus bat la rakhe ya ka ne ka singi tang da ka jing don lang jongki katto ka ne ki nong kersan bat ki khot ka ne ka seng henrei ka jing trikam ki khot ka ne ka seng ki klem sange ban trei na ka banta ki pajba ka than menta ka singi na kaliang jong ka ne ka seng kabalong hapo ka jingalam jong presiden uba Obi Rani ha ka jingidon lang jong uba S Changdiar uba diu secretary isamla bala kentiu umba isamla Julius Im bat kiwe kila lej ban ai jingirap da ki chan kup thia shaki saupo nyongot ki rutomen ki badon ha ki khandai tli ki shnong ki bakentup ya ka shnong umsning proper b ka patarim sachning ka damli smu nong pedeng lat maurong saat rit bat saat he nakaliang jong uba Obi Rani ulaya thuru ba kene ka jinghap ban lej ai sha kishnong kalong namar ba kimla ban khot ya kine ki rutomen ha ke de ka sngi bala rakhe ya kijing da ba ar pusan snem jong ka seng ha kene ka jing lej ai sngo bha ya kine ki jan kup thia kinong ilam shnong jong kite ki shnong kilapan pau ya ka jing so komen ba kene ka seng ka kanwau ya ki rutomen ki bodon hapo ka shnong jong ki katno snem di dak ban ka sngi sanyo ba dei ha kata na yu ku ang ni pusan na nyoko hakatar sini ngayok di perguruan kepekerpang nakaraba hagi sustar jingin jemaah kebenaran Islam kenal orang untuk dia ketawat kalian badelang ba iba rami ibalala bat penyo ini yang di kuburan kepekerpang bahkan long ko jinhikai di bilong dia dijumi beginan berburung di bilong dia temen kata namar kini iski mamtala dakilat temen dikit ka bakya kinam ong biji ay dikit mangaden kinya hanrei kane kasini galong biksa kan mau minta juga umma phila jubna ba ka e kata rawa te kilong kini baidan hamni lai tip khamba ka jing no snyang ka jing tristom jong kani ka seng ban kudup nadu giduk kisuk nadu ki khun samla tham kam jam kilong kini tham kam jam kirewan ba tham kam jam nadu kilong yin badan hakino no jing jinjar kani ka seng kala joyai tre kala joyai kudup bat ka julai don rengkat ban kentiu ya kayak ke bat khamtam ni kim lang salang hari ka dong ba thai jungi tingani ka step ka ba karawa kampat song that kampat kut ba kala dap absan skam andre kala sedang nang kikam ban keder ya gini gijing le ba sha kishnong ba pher te nismo sarong ha ba iba Obi Rani kumunong song snong kumuta advisor kumuta uri namba jong ni gashnong ubala tre nadu ki por menshwa nadu ki por kirang ba shnong ki barem ki bala lekno ki bala poi ki bala bampai dwar jong blei uri namba ubala yo pan prian ya ki khatwi teliki awal kalong ka burung ka bakraw bandade ha kiwe ki bakwa ban putroy lani banle da program ka bahe ba ban ai ke jing buram ka bakraw ya ka achievement nani kata ka jingyo jong iba kumunong ilang jong ni seng hendrai ubriu ba smoret kumpa ba ka ba ka ketika man kale ka ketika dia kan tip kumpa ba ka ba ketika dia kale ketika man kan tip ai bagi pat ba hi kintip ya ka jing syakri ka jing lan ladi jong iba ban yalam ya ka seng rawa saki absan snam dan pun kikun dan pun kikri kipa kibaha asyong tambalwe badan pun kikun kibam donsu kata kecil sutu na 81 na 8 kilo kila gano ya kikmi kipa dan mereka step kada di bagai dia sengroma warna pandang burung ya kilo kmi kalau kubur ya iki kun ti badan ko katemri boy ikon samla
bangin sentuh bangin dei yo thala yala jong ki pa hak jilong demen juki kalau ke bomlang dan priang ke gemlang ke salam badong bagi kimi hak jilong demen ki hak syong barwe ki hak syong ban set ban tiu barwe reso salam dan badong bagi ki tu bagi dol ki kon sam ndri bon yo bakshani syong hoi ni la badong la dai kren syang jung kon te don ki badong khatam ki don ki khasam ki don kata ai jilong Henry Basosi kalau bahas ni jujur dengan kita bawa kimdon kat ini. Dekat iba obirani iwan malek dari program kali aslo kali kata ang. Ban tentu yang ikon semua apa kategori boy. Ban yimde masno salam anda kalayo kejinan justa anda kalabit yang akan kaji kam kaji kajang kamai kaji. Ban kamtam anda ladon harga jom ye isen ila kamro buat tang kumdo ban kentiu kayo akot at kumdo taman dia aga jede tempat laga yin mai ka abot bat ilok ikon iti regi kleto ya ikwi pa lapan he insan manga ni baru lese ilong tumi ilong nimla ban len onong dot kuno brio buat satu he ubawan me ka jilo rupa ladi bawan me ka dam jinang jista ndai dei ikwi pa masaindo ibab sa kapya yaki ndai sosi batong bat hadis ini mendalam pun ilong yang ibab dan su kejeburon yang diipan. Dan ki ina do manam stem ila wan sam ki blanket ki long kumi ki teman kiba la banong kiba bumi ki jige aka jige teman jong ki don kiba saino ben haji kun non kiba ka yung kasam yang ki gajat kopra ka thong jong ni kalong ba nin le burum ka hakana ka jingdap ka bar san nyam jang jingjai enti misuthu ba ki long kumi ki dei ka bantang ba khau ban rai ka roi ka pa ya ka imlang salang ka khu ka ba hak ba ta ke mata sing yo kane kalat ban don hakana ka snong damli darbar snong hane ban pasat khendiat kum ka jing no sanyang ka jingi da ka donut bas ngurit ka rawa naga donut ni ai sombhai ki da ini blanket di balong pang i wini ki jing ai sombhai berite hakaba ni betang ya kata ka jing penkut jing ya ka jing ya nanti ke ba arfa samsnam ke ba yang man apa ni baling ila ya kaneru ka dawa nyumla ban khot ya kiriu tunan hak juga jaka nomor ba padan kanega protokol ke government ka perking phamanta na ke jeng don jong pa corona virus ki mata kesni ingin le south ligi snong ni wastak na taru ni wan na property mun menta ngane damli sesibit for live je live system ni lecture saat he aba dulu yolat beri keno interior tunan guna ban ai ke jing kibok ke yang iki nombaka jenga sombha ke beri ya naga organisasi ini kemudian rawa kubun